Ka Voice of the People Party, VPP, ka la leit ïakynduh ïa u Commissioner and Secretary ka tnat pule puthi ka jylla, u Vijay Mantri, halor ka jingbym ïoh ki nonghikai kiba la shongthait ïa ka Death cum Retirement Gratuity lane ka DCRG. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u MLA ka Mawlai u Bah Brightstarwell Marbaniang u la ong ba ka party ka la ïakren bad u Vijay Mantri ba u dei ban pynbeit mardor ïa ka jingeh ki nonghikai, namar ba don ki nonghikai kiba la shongthait ne don kiba la khlad noh shiteng por ruh kim ïoh ïa kane ka DCRG. U la ong ba kaba pynlyngngoh ïa ka seng ka long ba ki don ki nonghikai katto katne mar ïa shongthait na ka kam ki la ïoh ïa ka DCRG. Kane ka long kumba hynñiew shilliang khmat bad ka sorkar kam shym la pyllait ryntih haduh mynta. Ki nonghikai hadien ba ki la shongthait ne khlad noh shiteng por kin ïoh ïa kane ka jingsiew kaba shisien na ka sorkar kaban long 10 lak, hynrei ki don kiba khlem pat ïoh satia bad don pat tang katto katne kiba la ïoh. Bad kane ka paw ba ka dei ka jingleh shilliang khmat ka sorkar, ong u Bah Brightstarwell Marbaniang. U la ong ba kawei pat ka jingïapher ka rukom siew tulop, namar ba ki nonghikai college haba ki rung kam hikai ki dei ban ïoh katkum ka University Grant Commission lane ka UGC pay scale, hynrei kaba lyngngoh ka long ba ka sorkar ka siew da ka state pay scale. Ha kajuh ka por u la ong ba ka seng ka la duwar ruh ban ai ïa ka increment ïa kiba la pyndep ïa ka jingpule PhD. Kawei pat ka jingdawa ka VPP ka long ban weng noh ïa ka jingbuh kyndon ïa ka rta rung kam nonghikai ha ki college. U Bah Brightstarwell Marbaniang u la ong ba katkum kyndon ka UGC kam don satia ka jingbuh rta ïa ka kam nonghikai assistant professor ha ki college. Ka VPP ka la pynsngew ruh ba dei ban pynstet ban ai ïa ka jingpynskhem ïa kiba la rung kam, namar ba don ki nonghikai kiba la hikai la lai snem ruh kim pat ïoh satia haduh mynta. Bad kawei pat ka mat kaba ka seng ka la rah ka long ban pynstet ban pyllait noh ïa ka arrear jong ki nonghikai. Ka party ka la pyrshah ïa ka rukom pynïaid ïa ka examen assistant professor in physical education, namar ba kaba sngew lyngngoh ka long ba ka DHTE ka la khot ïa ki nongpynïaid da ka tnat ïalehkai kaba long pyrshah ïa kyndon ka UGC kaba la buh ba ïa ki nongpynïaid ki dei ban long ki stad na ka NEHU ne ka skulbah, la ong u Bah Brightstarwell Marbaniang.